Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kasamla iba syongkun kurba na kasnong nong tliu baru samla Shining Star Marwen na kasnong paryong ha ka step jong ka lifeway tarik Urisau ar hajar puar kila yo ra e ka namla do ha ka unity run ka jingi kop ya mare thong ka belalong kum shibenta ban pen mau burom ya ka sikha Sardar Vallabhbhai Patel bat banwan ra e ka khubor ka jingpen sngo tho e ki pai ba nong shong ka ri India mandon ya ka jingi tali ka wei ha po ka ri India ka bayar kani ka program ka longru shibenta ka jingra khe ya ka azadi ka Amrit Mahotsav ha kani ka jinge ko be mare ka bala jangai kumba pra kilometer ya ka bala penlong da ka office jong ka district sports officer ka West Khasi Hills district ha ka jinge snok tilang bat ka district sports promotion society jong ka West Khasi Hills district la wan ban sa khilang da ADC ka Eastern West Khasi Hills district uba a nongbri ka district sports officer ka West Khasi Hills district ka kong balarinas aim bat kiwe proud of India ka bang itip Teknik kesni kebangi kenma burom ya ka kesni kha jong uwei ure prau jong kri India kebangi tip Sardar Vallabhbhai Patel lakha yu haksnam khat praspa nyupsan tibat buat mata kesni ka luku sni kha jong di Sardar Vallabhbhai Patel udai uta ure prau hakaba ya la penyeso ma ya ki states ya ki jelak boper jongka ri India ha tu kupor ma ri India gamdai gari ga bala ya tli lepas tu kupor mai ri India la sinsha da kisiem la sinsha da kinawab ka bangitem pat kunta terter tidon kam ban penyetli ba kanong kawai ka gari ki pharang khlamle kata ti uni Sardar Vallabhbhai Patel kupor ba usimti home minister jongka ri India la shim ya gani sinjam ban penyeso ya baru ki Ayuba nadu na Jammu Kashmir, shadu shpo Kerala, nadu na Rajasthan, shadu shpo kanon East Region ni. Mo ban penlong kawai kari India ka bobit ubiang kumba long menta. Tika kamram jong ni kalau ke barat ba juga tata buat la ale sya ban pen ya tli ya kari India borok kawai. Tikum ban kema burom ya kata jingle burom jong ni uri prau kari India. Nadu snem arjar kaksa ko pen sedang ya kani ka unity run. Mereka run for unity kenang ba kan kata khubor jungi kumki para no India nomor ni affair haka culture jungi ni affair haka jinglong jingman jungi mo ni affair habo bon ki benta henrai banlatnya kita ki aka bobaro ban pinsngu ini bangilong ke koi ka sarkar India ka penlong kum ya kini activities mo bubun ba ni activities kidan ke message kidan ke pledge bahwa min ha penyeshim da si shibit office pat kunta terter mati ai kublai ya pibar ibra ishim menta khamta meti bejob ma kidan reconciliation process menta ka kenti na kaliang ju imram ilale kenang ban ai museum ini ide irensan ibarat tawana ini irensan bila poisha syaki rensan ki ba shalor ta kamdan kanu unu kang meti ka dai tang ka jing tristam ka jing minat part kata ka sacrifice ke ba pinle lagi kopi